KCTV Lawan Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali gabatamai jangka Tata Motors Halatko ni Shillong Ringkat baka Net Foodish Ordan mapi Nginwan Ramani Hakir Dobyeng Jongpi Kinoilam jangka Nyotrap Youth Council Ha kasih balang ka arpasantara ujembang arajar arpuar Kila ya kendo eulat kejela Usatya Pal Malik Bat IT daga dor khas ke bau kentu ya ban patha ya ka sorkar jela bahkan ajing rap shikinong rap kibla syakta ha ka jingwan shop jang kibor kamariang ha ka jinga kren bagila pathai kubor u channel sekretari jang HYC u ba roy ku person rem ula ong bagi don lagi spangut kinong rem ha po ka jela kibla syakta na ka jingwan shop kibor kamariang nadu usnam arhajar arpuwe balayo jing tem bakat nat kerap karyang kala ai shispa tengka hadu sanspa tengka sha way po way unong rap ula syakta ngilai iya kini gisngi beladap nak jingjur jong slam nak jing lunchop jong kibor mariang kinong rep kilayam kilakaang namar ka jing penjulur jong ki jing thung ki jing tap ki jong ki ya ba phai pat ikila jingerap ban pan nak sorkar Meghalaya lane nak sorkar jela ngilap ba ngiyo iba kini gisngi ladon ki kubor ki boang ba sorkar jela ka jingerap shispa tingka arspa tingka ya ki basya penjulur kum kini kibor mariang di kajingwan kajongi bani kendu ya governor kalong ba governor un ajingmut lani un betha ya ka sorkar jela kebening kong ya kalong ba banwan ra no ya kata ka policy lani ka minimum support price ikidor mardam dia kisnam ki baladap hakapor bon len shop kani ka klam covid-19 ngilalap pengilayo iba kinongrep kijongi habakiwan bandi ya kimarep kijongi lakalong hasilong lakalong haginung nugi jaka yo lani ki jaka di kinongrep kihap bandi kador kabatat lani kihap ban syubret iki yaki jor namar beli namar bakamdon kata ka protection ka jingyadai kinongrep bandon kata kador ba kad sorkar kan bu ba mdi bandunai kata kador ningilap ba kinongrep kilap ban syudi kador sitengka artingka lada kimla bandi nama ka jing syaknyot iki dor kihap ban bret no ru yaki mar ki jongki hakita ki jaka ki baki ki wanra ti ka jingwanra ka jongi kawin ki jangdawa khmat jong gobna kolong bu dei ban betha ya ka sorkar jela baka day ban pentri kamno ya kata minimum support price haka baki nong rep ki jongi kinyo eta protection lani ka jinyada baka dor jong unu umarep lani ki agro forest producer kam day bandunai kata dor ya ka sorkar kapu kabaar kalong ba ka sorkar jela house name arjar arpo kalawan ra ya kawi ka an ya kabalah tip unta ka Meghalaya State Agricultural and Livestock Promotion and Marketing Act arjar arpo ya kaba kilawan ra ru ka amendment hau new panai ma sumentau snem ki baka sorkar jela kan sabu ya kita ki market committee ki ban penyat lani ki ban manage ya ki yo ki hat kabar kalong ba hakikum kita ki yo kinong rep bat kinong lani kinong di jingdi kindon ki protection hakaba kador jong kita ki marep kim dai ban banduna ndai ban sudi lani ba kinong thiet kin pandor kat bamon ti kidon ru ki ta ki provision lani ki kendon kata kaan ya ka sorkar kelawan ra kalong ba banwan ra ban facility lani wan ra kita e-trading bong ban khayi yo marep long ba ki internet nang ta kumno ban penya ya ka khayi ka pateng hukum kita gi yo kadon ru ki kendon ka ni kaan ya ka ba ka sorkar kan bu lani kan kumno banwan ra ki infrastructure lani ban penbahaya ki mo iki building iki nam ta kini giyo ki hat ti ni iba ka jingwan ra ya kani kaan kade ka kala de kan jingerap lani ka kumnu banyarap iki nong rep mereka bersusi kalong ba nadu belasna ya kaan nam arja arpo ki wan ra ya ka amendment haus nam arja arpo ar ka ba kilawan ra ya ka schedule lani ka list jong ki marrep ki banyo ka protection kat kum kani kaan e bersusi kalong ba kani ka sorkar jela hadu mentah kampat pentri kam ya kaan ti ka jingbom la ban pentri kam ya kani kaan pat kawan ra no ya ka jingdu nong iki nong rep ya ka bahadu mentah ya ngilap ba ki nong rep ki hap ban de ya ki marrep ki jongki hakador ka ba la shulong kum ai ki nong thiet ti ngi ka jingdawa ka jongi mentang si na khmat jong ulat jong jela kalong ba u dei ban kentu ya ka sorkar jela ba ka dei ban pentri kam ya kan ni kaan kat kum ki kendon ya ka ba la tho apo jong ka bat ka balai ka bangila bu akhmat jong gobna kalong ban betha ya ka sorkar jela baka day ban ajing rap iki nong rep ki jongi haba ki sha lengshop ki bor mariang
kajingnya rap kabelong kabala kabosyong jingbut ke sispa tingka IR spa tingka kabom don jingbut kata kajingnya rap re kajing kwa kajongi kalong bau nongrep abau sya benlen shop begini kipor mariang kajingnya rap lu kadai banlong bet katkum kajing luksan kajong di kita gidi lightly ki mat ki bangi labu ahmad jong governor berkaboso tenat kalong bau governor mentah ahmad jongi ulaong balik si shibet lane hakini kisngi lasha ulak bani kendu yo chief minister bat yakani kijing tawa ke jongi ya bangi labu baide beki nongrep unsa yakran bat unsa shimkya bani kran bat chief minister jong jalla bat bakhnam ka jalla bakhnam beki nongrep ki jongi kinyo ekla jingrap